Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kita ki chingi ijngai ke jongi kong ka party ka ba la ketik ye ka mensim ye ke jingmat cepet khat jongi ka ba pensat boringi bagin le nang ne sakmat bagin no shadin ye ke to jingiat nanti ka bam don haka ka jingkermen ka jingiat nanti ka bangem tip shano ban poi la somehow tulikisnam shwa bangin stang ye ke party shwa bangin seng ye ke party lai lam yangi dagalanti ko ngapan biang kabangem tep shano ban poi o shano bangin lai la shuya ruma rutet ngila shuya yagalanti kabangem tep shisha shano ban poi e komta po bagi sedang ya ka party kom kenang lam jo ka party ke badon banta hagaban sedang ya ka party gai ka bangi soto ka badon kam kerke nagabanta ya ka ni ka ri ka ba et ka jongi ya kaban rapat ya kanam bad ya kaburom jong ka Jaitbynriew bad ban ai ka jing sngan ya ka lawe jong ka ri bad ka Jaitbynriew kom kinang lam jong ka party kai ka bangi jule kalong tambang phai khmat shoblei namar kom kinang lam jong ka party ngi soto baga bokum kani kapor ka ba kapor jong ka jing do jing kermen kapor jong ka jing snow no mensim kat sabangi phai kam tam lele habangi phai sagi kun samla kale nga on kun samla namar ade no hikai pat kum no hikai ngaya yo ya ka jinglong jingman ngai ya ka dur kadar jong ki kun samla shenrang bat kenthei lada kita ki kun samla ke balong ka lawe jong ka yeng ka sem ke balong ka lawe bat ka jingkermen ya ka shnong ka thau ya ke balang ya ka ri bat ya ka Jaitbynriew ladangi ladangai habangai ya ka durkhmat jongki kamlong ka durkhmat ka ba pho samrkhe kamlong ka durkhmat ka ba kmen nai ka durkhmat jong ka jingdo jingkermen bat ki kenten rupa mi ru nang tahi kelong ka bam don ka jingkermen te kom ke nangalam jong ka party ngim kwa bani ya ka ba kom kata kom kita ki rangba ke ba don ka jing smokhya kom no hikai obanga hikai yagi khana baknang ba nda kimi no nagi saukan ro jonga diga school ba nehu gendrong shaka perthai banlong jing kurkhu banlong ka jingkermen banlong ka jing shngan ya ka yeng ka sam ya ka shnong ka thau ya ka emlam salang bat kum ta ter rai ngam shim ya ka bakum ka ta badai ka bakum ka ta ngi shim ya ka rai rangba bangi sotho bo ka jing lam jong neu rangba ibar den mela besai mot yedan tang khandiat ngot yes dang ya ka party bangyong bangi ton kam ban le yemla tang ban supet de kikmat ban su snap de di score ya ka jinglong jingman jong ka ni ka ri ka ba ye jongi ya ka jinglong jingman jong ka sensor khadar ya ka jinglong jingman jong ka ni ka maryang sodong sokon yemla ban su snap hi ka bomla banlong isdang ya ka ni bo ka jing shanya hoblei ni bo ya ka jing kermen ru hauta ubadon ka bor ya ka ban le aka ki badau breu teng ka bam ila banlong pat ba agane ka jamme heru kane ka jing wan ka jong phi ki ba shong bat sakmat sekadyang sekamon sadian ru ma ka si sa ka jing kermen ya ka ne ka jing ya danti ka jongi ya ka ne ka party ka jongi ka banga ong kamdai ka party ka jongi ba arden nek party jong ini kertong ibana ka constituency jong phi ka ba kong aiban daplin lengdo nonglai iba ngayo sko mene mari rong kat oi dang kren me ngayo sko yo pat ba oba pau sisa ya ka jing ka jing shanya amdai tang he kong aiban renganget ka jing shanya ka ba phidon hi dai ha ka party ka jong upat ba ka ba da ka kerteng ru ngi ong ka voice of the people party ani ka ka sur ka jong upat ba ka ka voice of the people party ka sur ka jong upat ba la sor ne hanong kendong la kikon samla shenrang kenthei kikme kikpa ka sur ru jong ka maryang sodong sokon ka ba ut ka ba lanyar ya ka jinglong jingman komta ka long ka kerteng ru ka ba dei byang ka bangi ai ka sur ka jong upat pa
Dengan ni kesul kajang upat ba. Kaba semua tenat kalang mentah. Oh kasawajam kaleng sodong. Kendai baje menstep ngidan meneh hamadan bitau. Hang tu ngempoi berkat kendai baje menstep. Bakat tu upat ba unwan. Unwan balayu. Panwan pan sngap ya kita nongrim kijeng pensai jongi kum kinongilam jong ka party. Let meneh hapo nong spung shiteng sngi aga sngi ka ba shit kan upat ba uwan ubon balin. Mantan hangte hapo mau ngapru upat ba ubon balin. Pat chisen pet mentah kini ka por imat lakam tam sama piwan. No ba Argentina dai na. Ngam artatin. Kami ke konstituensi kami pada Ban Kersan yaga Voice of the People Party yaga VPP haga khat khandai tarik banda no sendam ya kato kalanti kabangin syailam agi sanpo art ligisnam ngani sanpo snam bat mental sanpo art Pan no sisendon yang kata lenti kabla bu yang bajapi yang ri bajaga Jaitbynriew ha kani kabenta kabangi das oh leran kum ka Jaitbynriew kabada sngo jak buram kum ka jala ya ke baro ake por panginan stang ya kani ka jala shu bangimdon ngaju om aga por banginyo ya ka jala ka bapura ngilong kum tiki khon iba kikme kikpa keme iet pa iet kelapan biang lot balai amar hadien bengiyo ika jela bapura ngasu ai tangkawi ke nuksa selong kablolong ke nomba jong ke jela jong ke jela asam haswa bengimpat yo ika jing lat lot hadien bengila yo ika jela bapura ni ke selong kablolong ke nomba jong ke jela Meghalaya haga bala dondot nang hantu ong ke sekretariat adon Ong kayeng darbar thawan adon ong kitnat trekam ki head office jong ki department baper ki don ki school ki bapnanam sekithai lam'i ki college ru kumtahi kay shu bangingin don o ka Jaitbynriew ka batiprio tiplay ka Jaitbynriew apdeng ki pat riulum na small bat ong bat na so sarong bamdon kum kani ka Jaitbynriew ka jongi o shisha Ngilapau hakari India barok kwe banak pleng ke Jaitbynriew lom ngilong ki babat la se ki bah khlet do nai ja ayu mentai ke Jaitbynriew jongi jayu ya ke jala jongi ngi hiar si ki benta ki ba shatrai do khandai bat si pho yaksai ladam dei ke kandan ke khandai ngi bat ke kandan ke si pho na pleng ki jala ki baret agani ke India barok kwe kabangi hiar hakil yang barok ko ki pat pa kumta ko ki patpa kade kalanti kabila sya yalam kalanti kabab yalam yangi Ksiar jom kilom anai sya ki dei ki them ki bangi mat ye ki jing ki bamanta kat sabangi pai kat sabangi pe yo snow ye ki kantin ki kantin jong ka jing kermen ka kantin kaba ai kata ka jing hon yangi anai kaba snotanat khalong Kabat daka jingmi jong ka Voice of the People Party. Daka jingmi jong ka sol ka jong upat ba. Sa siya siyan pat. Ka Jaitbynriew. Ka papai kamat syangi. Ka pai namar balay ka i. Badon ka laway ka basyangay. Badon ka jing kermen. Aga Voice of the People Party. Dainan dainan. Katahi kadai ka dawa. Katahi kadai ka dawa kaba kom kinongelam ngida soban ango yublay badi upat ba ubala pediang ya kita kijing pensai kijing peni kijangi kaba nado bangistang ka party ngem shim shong thai ko ki pat ba ngilek keleng sodom namar ngem day election ngiong kawan shisin sansnem hangi kijing trang kijing angno chumi kalong panlet show pat ba panlet pan pensai show pat ba kay ka Voice of the People Party kay ka jing itngai jong ka Voice of the People Party
kay kan nongrem jongka but na smokeman sikate bahap ki asnam i baya ka voice of the people party ka VPP kalanang kiu tangba ko ki pa dai pat ban snow sarong haga kum kata ai bakani ka dai tang jong ka jing sedang jong ki ki ba kraw apo ka jingelam jong ka voice of the people party ka voice of the people party ka VPP kombangi juong ka Rupa ka Ksiar te Ngim don ban ai pi ka bangi don kalong ya ka ban khlepat ya ka ni ka ri ka ba ka ni ka Jaitbynriew ka ba karpan ban khlepat ya ka na ka ni ka jinglong abangi phai sa ka state kalong ka state ka ba shulong ka state ka ba shukrong ka ba shura da ka bol ban up ya ka jing ai islay jong ka sarkar India kata kalong ka jinglong jingman jong ka jala ka jongi agata ka jala ka bo play ula kar khu shikate ka phai sa ka spa mariang kai su banging don ngingam sepo ka khando ngidon ka spa ka mar khando ki ba kodor hadu kata badla ban ong na preng ki jala ki barit don kum ka jala meghalaya ka barius pa haki mar hapo khando ngidon ki mar ki ba kodor ki ba remdor ki ba kiwei wat ka sarkar India ka khmat chongka ka pet kreu shikani ka jala ka jongi namar ka ibang ya ki bangi ngidon kata kalong ka ka bo play ai o ka